Kublai pi barok ki prolog ki baju kerja ni barbor. Hakane ke video ngani kai pi kumno ban change password, kumno ban change your mobile number, bat kumno ban add email, kumno ban change ya kerteng jo pi ha Facebook. Kane ke video kane ara pi ki prolog ki bompat nang, ki bompat tip kumno ban le kane ke video kane ara pi kam tam ya gitu ki prolog ki baya tit account ye way prolog ye way pat ki kwa ban change yo ya ki phone number ki kwa ban change ya ke email ki kwa ban change ya ka kerteng jong pi ha Facebook tepe kene video harip kut ngani kai pi step by step sabut ya kene video kan long ji mentoy ya pi ki perlok di shua bangan sedang kerpa de pi ki perlok bidang wan thamai ha kene ka channel jonga ban ai ke jingsan jong pi dak ba pi like pi subscribe but press through ya bell icon but kam tam ban share ya kene video chaki we ki perlok jong pi kan long ke jing ai men sim jong pi nga bangan upload ki video chapang ki game but chapang ki technology hakini kisngi hakini ki por bumta kenang mapin light na kijing sha laptop hakini kisngi lang ba jong kini kisngi jong ka internet jong ka social media hakani ka juk telem tang mine skmat kumdong le itli ki line hang ne phila ban click hang ne ti nganyon hakini ki lightly ki line ti here comes room phila kani setting and privacy en plonyon kani setting privacy ti lab biang kani setting pinyon biang section hakani ka setting ti pinlap kane lada pikwa ban change ya phone number but ya ka email but ya ka kerteng pi phila ban yon kane personal and account information ti nganyon kane ka personal and information ti hangne kalapan i ya kerteng jong pi hakane ka nim phila ban yon hakane ka nim lada pikwa ban change ya ka kerteng jong pi tang ba prolok chwa pin change ya kerteng sko ban change da ka kerteng ka ba phimut sha kenang ba bat ka way ka ba kosan pi ba pin change dak real name hi dak kerteng jong pi kumno pi ban ai dak kerteng ka ba dei bat ka certificate jong pi bat ka voter id jong pi ya ka Facebook jong pi kenang ba la dak ka block la ne confirm your identity phila ban proof la ne phila ban pensha dak ka certificate jong pi la ne dak ka voter id ti la dak pi kwa ban change ya kerteng jong pi hang ne phia ban thop ha wot bakla watang iberu namar ba shin bala change ya kerteng mut kamlong shu ban change ya ban up real post ngi ti kata phila so tho chua pin change kerteng so bha ban check bha nang ba pin like na ka jing ba be hadin namar ka nek simpor hadu arnai kan long real post ngi ba phila biang ban change biang kerteng jong pi ha Facebook ti la kwa ban change kerteng sai be kerteng jong pi ya kerteng jong pi ya khwat phila ban ai kumne hakane ka first name hakane ka surname phila ban ai ka ja jong pi dak bai dei bat ka certificate jong pi ti hakane ka contact info phila ban lek kani contact info ti hakane contact info phila ban remove ya kani ki email jong pi iwei na kini ki email ti to ka email kalong ban kam ha namar ki ba hakane singi ki breu ki thit account ki yadi account free fire ki exchange account henry ya ka email pat kim da pen penyai kam ha kamil jong pi phila ban long ban change pat ya ka mail phila ban don kam ya ka to mail ka bala don lupa hang ne subur sa ka ne ka email jong ka don hang ne ti kane ka email ru ka ha ban don ha ka phone jong pi phila ban pan ya ka email bat phila ban at pat dak wei ka email jong pi ban confirm ya ukut pinyo na kane ka mail barim jong pi ya email phila ban remove tang ba pi ha ban don ya ka email barim lada phim don chu ya ka email barim don teng kelam la su ban long bat don teng kadang la namar ba baleng om ta namar ba pi remove email ada pi add email lada phim ju panon kami to Facebook kan IP confirm your identity ti ban pensisa phila ban yo ya ukut leng ba jong kan ke email barim ti ngathai phila sloto yo phone number klong basuk ba phin le phila ban yon ha nu phone number barim jong pi phila ban remove pat yude dak ba pinyon remove kapten kami pi ban entar tang yu password ti subu lada pim kan mau password namar lada pim kan mau password ti select forget password chua kenang ba pin suk ti hang ne satik kene I understand to remove that I could not lose access to my account pinyon kene remove phone number ti don teng kala remove hi automatic ba don teng ru kan simpor ban remove hi ha ki asni lai sngi bat sakwe hang ne lada pi add phone number kan mau ha yo tu phone number bo pi add hang ne kumuk sa ngan add yo phone number jong hang ne kendai line riu ti ngan add yo phone number jong hang ne pej nyuk sa kum ne la dang add yo mobile number jong hang ne kamlong namar une phone number ula use lupa haki tu ko tu kalong namar kidon teng ki phone number kimlong ti pi ha ban add ba yo phone number ubang thamai ubom pat use hakano kono account
Omlai lai lada ula use artli lai tli ki account henry udah ban long phone number ubadang long ban at ha ka Facebook jong phi. Namar balai ba ka Facebook shin bala u phone number ula use bun tli ki account ha Facebook kam sha shu ban use bun tli ki account hauju number phone. Ti kata ko phila sutho ti kham ta mi ki prolog ki kwa ban change yak password. Ba ki kwa ban change password ti don ar ban ta pin change password. Ya ke Facebook jong phi lada phila klet phia ban let forget password lada phidang kan mau ya u password jong phi phila ban le da kane ka idea da ka phile ha kane ka phila ban bak ti kane phila ban le cha kane ka password and security phila ban le cha kane password and security phila ban le ha kane ka ba kadon hang ne change password ti mar pinyon ha kane ka change password kan yala mi phi hang ne change password hang ne ukuran password phila ban tho yo password barim jong phi lada phidang kan mau yo password barim jong phi ti tho yo password barim hang ne ha baning kong ti kum nuksa password barim jong udai ban ngade ban tho ang ne ti phia ban check ba yo password barim jong phi lada udang dei phila ban change pat yo password bat mai jong phi ti phia ban check yo password barim dak pa pinyon kan update wat nam tho chwai kini ki password new password rei shinyon be update ti lada ulalong ti pe ulalong menta ulalo uong ne please enter a new password phia ban enter new password mai ne lada kwa ban change ti kun sang kwa ban change password mai ne lada ti to ngam penut kai ka por ne ngan sai philaya nang hi ban change phia ban tho yo password mai jong phi hang ne ba điều password hang ne re-enter password ko tho ba ju password hang ne la da pi tho ang ne we arai sau hang ne ru pian tho we arai sau tang ba u ne password dei chup ni luk sai phi rei ban tho password phia ban create password ba jrong khndiat ba don ya special character ba don ya u number ai khle bat ka number jong phi bat yo kurteng jong phi bat ya ka dak balong long kedak he khndiat badang krit khndiat nang bakan long kadon kam hadu riu nyau tli ki karakter bapin draw yo password mai tiga try pila skoto enda pila ada banto password kumne sanyon kene update password mar pinyon kene update password kala back hi automatic ti kala long hi automatic but sache pat yo password daga ba philek hang ne ban check password ru hang ne hi ban change password ru hang ne hi la de ko ban check password phila ban tho itu password barim ti sa I be kene update til da ula dei kemut ka ongi pi please enter your new password te nak bentak itu ki perlok ki ba khang ne ru pi hang ne where are you log in kemut lada pc all kemut kidon ki perlok pi ki ba pli yak Facebook jung pi ha ka ba phim tip te sko ba banyon kane log out all device kemut batang ka phone ne pi phila ban pen kam mi kane Facebook jung pi te nama kane ka phone jonga ka pedon kam ya kane ka Facebook tang kane ka way ka phone jonga bat kane ka way hi namar ka don artik phone hakne ka don ka Infinix bat ka smart bat kane ka Samsung te hangne ka don kane Samsung Galaxy M1 Score te kine de phone jonga baro la da kim dei ki phone jong phi hangne kila bandon Realme kila bandon Oppo kila bandon ki phone la da kam dei phone phi la banyon kane lock out kan log out dia baro kin mula suban play yak Facebook jong phi tang ba kebadan kami phi ba phi de ban remove pat yakne kenang ba pinlight na kini ki jing satok ha kini ki sngi di kene video kan yara phi ki perlok kan penchai phi ki perlok ki kwa ban change password ban change email ban change your phone number tinga try phi la sungo di Blaze Bone yang jing pelut rupi ke por rupi niat hakan ke video ini ke depan hak away kan next video Blaze Bone